Ka election kaba jied, kata ka long jied baroh da ki kynthei bad shynrang kiba la 18 snem shaneng, da ki briew kiba don ïa ka ïing. Mynta pat kaba phylla mynta ka long ba kumno ba ïa kata ka dorbar jong ka tnat the Raid Tynring kaba long da ka dorbar paidbah, pynkylla sa ka dorbar kur. Kaba eh bha ka kam. Te ïa u Syiem ruh ïa kren ïa kata, ïa ngim shah. Kiba bun balang ruh hapoh Tynring ki ong ngi ngim pdiang re. Te nga la ïakren bad u Syiem ba ong ma phi lane 2 kynta nga ong ïa u Syiem kumne hapoh ka Raid Nongkrem jong ngi, kata 44 tylli ki snem nga la long myntri, ngam pat ju ïohsngew re kata kaba ong ba kan jied da ka dorbar kur. Ym pynlong dorbar kur ïa ka dorbar shnong. Mynta kumba long hi mynta hapoh tnat Raid Tynring kata ka jingïadie jaka, ka jingïadie ïa ka jaka, kata ka jaka kaba ki ïadie mynta dei ka jaka jong ka Raid. Dei ka ri Raid. Ym dei ka jong no jong no, dei ka ri Raid. Kumno ïa ka jaka jong ka Raid une u sordar jong ka 17 kur u lah ban die ïa ka jaka jong ka Raid. Khlem ka jingtip jong ngi kiba khraw nongkrem, ki trai jong ka Raid, kumno u sordar lah ban die kine kine baroh. Te hynrei une sha pat kumno te kat ïa kane ka kam bah kam san u leh hi tang hapoh ka jingpeit ka jong u, ka jingpynïaid ka jong u, ka jingpynïaid jong kita ki 17 kur kaba da ki phew kulur hangne. Kaba phylla ka dei na kata ka daw. Te dei na kata ka daw ba nga sngewthuh ma nga kane ka kam kan ym poi shano shano ruh. U Syiem ruh ban rai kane ka kam shitom na. Ka District Council ruh ba kan rai kane ka kam, nga sngew ba ka District Council ruh kan shitom na, namar balei ïa ba ka don ka jingïatan tyllai hapdeng kine. Kata ka daw ba nga ong ba ïa kane ka kam te u Syiem u hap ïa khia bha ïa kane ka kam. Te kumba nga kren ma nga mynta, nga kren shai beit ba shai, ngi te kiba khraw nongkrem ngin ym pdiang da lei lei ruh ïa kane ka 17 kur. Namar balei ïa ba kam ju don hapoh ka Raid Nongkrem ka jong ngi.